Hero try viewers ai ko blay fi se sin pat ka kerteng thiang tam jong Jesus Christ ka ni kasni step Wednesday te ka jingkran ka ban aim tai fi kanong balai tam blay uday banyo ki jingero at ka buram balai badai tam blay uday banyo ya ka jingero bat ka buram tungin yelet mata na Prophet Isaiah kalnam ka basau pra ka thot ka bakhat wei kintin ki baong kumni nakabenta yala di ngan le ka namar kumno an pensang ya ka kerteng jonga ti ngan am ai la ka buram hawai pat fi ka tin jong blai kran shai bo blai kran ba tin jong u buang kumno an pensang ya ka kerteng jong u ti un am ai ya ka buram hawai pat mer ka te ka kran shai khat bo blai tre ban ai ya ka buram jong u shanu shau briu na shanu ter ai tang ni perkhat bakla ki briu ni shit perkhat bakla bo blai jong ni ba kwa buram pala ngar shan ngam sung thu ba ba puli ka ni perkhat ko kumnu bo blai mai ka buram ublay jongi pitep umdai uba sarang ni stu ulma kibri bang song thu ublay ublay joki kristan na ublay joka bible bamani uba sarang reu kakti jong ublay ka ba kai thu shai bo ta uba sarang ka jing sarang kaya ka jing jat te khupnu pat kakti jong ublay ngila ban ong ba ba ublay bang anum ai ka buram shinu snow kumba na pakhat snow kumba ublay jongi uba sarong somba bau meng hendrai ngiri ban sung thu para bangen ngiri ban sung thu ki viewers yu pet nya kwa ban pet shai fi ngiri ban sung thu bau blai ushim kaburam shaldi namar jok kaburam jogu kawan bat ka jing ba khli ne hakaba ka kentin parang ka ong ne honor comes with responsibility ini kata kaburam so babak yang apa pendan kami kertin parang hrei habang penkela khasi yakni kaburam kawan artat bat ka jingba khli ka ikhtiar kabur bat kaburam kawan bat ka jingba khli bat dai tam ublai ubala banle yakatan to mudur mafi para bangai mudur bal ibu blai ngam ai ka buram awai patane ai ka buram ubriu mudur manga mapi la dau blai wa ai no ka buram jogu hanga pi ngila mo ban ba khli na trai na mi fi tang shi tan khlip mat na mi fi para bangen tang shi tan khlip mat na trai la dau blai wa ai ka buram jogu hangi ki briu tang shi tan khlip mat na shi khlip mat kalau kumtu resistan kelimat fraction of the twinkling of an eye only fi hakaktin parang di onta bangila parapum let's see habang akran tapi ngolingo nga finong kumtu kata ba ala banno rai tu pet ni pet na ktin jong blai fila ban keli tan rai ni pet na ktin jong blai ka kitab Isaiah kalau nama basau pra katukot ka bakhat lai ong kumni ublei ong kumni haktin jong waktu shashko renga ku Jacob bat ku Israel ya ka ba ya ubala khat jonga ngalong uta uba ngalong ubaningkong bat ngalong uba khaddu de shishaken kakti jonga kala pensyong nong rem ya khendau bat kakti kaman jonga kala penyar ya ki beneng haba ngalakhat yaki kia yang langbo mudur mafila da ublai wa ai ka buram hangi lani haktin farang u delegate ya kataka honor ni u delegate ya ka responsibility lani u ai ka buram singi un hapan ai rang ru bat ka jingba khli para banget lani gitu ki bang spek mai na video pila ban ba khli ya kan ka perthai bro oi nai pat ong ni ki briu nai pat ong ya ki briu tang hayim hasam sharu kano ka ya ki khun ki ti
ukpau dan ka jingba khli ka no ka responsibility ka no ka jing khia nai pa ong mo ndai ngi nai pa ong ki briu ngi kran choi ya ka perthai ka ni ka saudom saukun ka mariang barok ki mara khlau ki la da blei wa ka buram hangi ngila ban shimti ngila ban shimti ki mara khlau ki badan hangi ka perthai shpen wai ba bangin shimti kata kila bam briu kila ayu ngila bandan habaro ki jaka ublei badan habaro ki jaka tin jong blai ke tu debet tu nak sam spotlight khanda bo blai dan ki jaka baro mangi ki beri ngila mo bandan ki jaka baro ngila mo ban ka sam si spot boy ko ambo blai hakmi ta ba sumar ki Israel unom samthia lam nei othia hatu ngila ni ki beri ban om thia baro shime perkhat fi ya ka responsibility ya ka jingba khli ka bo blai dan perthai takadau ublai usngok thu balai ukraini ni kentin kalong reasonable ne kalong kadam jingmot ka ket jingmot kini amdei bangin su perkhat lumar ba dang di blai ki bri ki bam tep yo blai bangi mani ki om blai jong fi ba fi mani de bakwa buram basarap kikran lai hujan ndrai kim sngok thu ka nong rem pai ka kentin jong balai bo blai iet ini tere ban ai ka buram upan kan mau nang ba ti ju bangim dei ban shim ka buram shel de ka buram jong blai pai ni pen kan mau ini na ka kitab Isaya kan nang ba sau ho khat ban riu ban hadu thra ka ong ni ma usung thu bangi long tang ka do usung thu bangi long tang plang pai wong ni wong ka tin jong ba ang tu porta wei ti ula ang ngan porta ayu kado baro kalong uplang bat ka jingit nak jong ka baro kalong kumu sentiu karengkau utau plang uyap terkham utau sentiu utlorno namar ka jing persan utrai ka be halo jong da shisha upai lang ulong plang utau plang uyap terkham utau sentiu utlorno andrai ka tien ublai jongi kanne junam mau ni fi pai ba tinjong blai kai thu ingi bengilong tang plang ngilong sya tang plang hanoi ka tin jong blai ka yai ne junam no fi but kani ka tin jong blai la tho aya ka new testament la tho ar hajar snam menchu ar hajar snam menchu hanoi ka old testament la tho khamrem chu hanoi kibri ki la ya la let no new plang la let no ni ka do no andai hadu mata kani ka tin jong blai ka yai ne kadang em ngidang ya puli em ta kidang pren ni kani kadai ka wei ka ba ayu kamut ka kadang ka jing shisha hakane ka tin jong blai ti habo blai wang ya ka buram janga na mai hong nu bri ukraina ka jing shisha ukraina ti kani ka tin jong blai ka long ka ba shisha bat ni ha ban ka ongo ya ka tin jong blai bangim dei ban shim ka buram saldi balai na ban ta ka jing bha jong ni na ka ta jing bha jong a jong fi hi blai ulang ba ye kini bat usok thu balai tere ban ai ka buram nama dalu ai ka buram ka ai ba ka responsibility manam balai vin i ba ki brio ki ba yele sha u blai ki ba shim ya ka buram jong blai ki jak no nama ki tare rumai ka ei ka ba kimla ban ba khli ka tin jong blai na ki proverbs khat rio khat phra ka kran shai ka ni ka jing sarong ka let hashwa ka jing jat ka jing penjat ba ka men sim ba sngongan hashwa ka jing kulan pika ka kran shai ni tim jong blai la dang ni sarong ni shim ni burong ni le per shai u blai ngin jat no blai namar ni tare ka ka bomla ban long kada ka long ba ki tare ka ba kimla ban ba khli ki jat no shubu man ai nu sa he fi la da khulung barang re barang lai sau snam pi ki shat so klan ma ni khulung ma she i ni ki so klan ma ni ki lai sau snam ki so klan ban re ni kmi ki pa ni so thu iki kum ki kmi ki pa ni tere ban ai ban pen khlo ki ban ai ka buram ski tak tak ki pin pi bu ya tiar ka khia ui khun jong a ro i barang red lai snam oi i le ban tan ya ka wa ki tiar ki ba he ro i le ban pen i ka ji klan renga kum pa tep bala de tare ju bo da khlam to sundok na ni u ban tu khaw baira in samen sam in sajat no andre ma im so thu e kata
ismo klan ba ndrei ngi la man so thu ta daw blei ru so thu ngi bingi long tang yu tang ngi so thu i beriu ndrei ismo klan ni so la ngi long tu kumti ki khulung ong fi ki bala da ai u pau ai bom le ka e kat bo man un jat na ndrei u khulung hab dan ha protection i khulung hab dan ha protection jong ki me ki pa mod dor ma fi ladau khna samla tang ki ngam kran tai khulung kran yu bala samla tang pin la poi ha to ka ti ni chi ni khna samla ki so klan ki so la ki so ba ki me ki pa kim shongdor ki me ki pa ki khan bi i ki me ki pa ka tin jong blai ko ong ni ko naka shitish officers ko fi ko to buram ne ki me ki pa how try nama ka ni ka long pa dai kan fi shukan lada ukpa wai no ya ka buram fi ki khun sigin dan ki bapet nang ni ya ka video ki barang asamla ki barang dan ki teenage ki let's see badan ki arthawru let's say lada ukpa wai no ya ka buram fi lada fi kan bi wai no buram phila se ban ba ai responsibility jong ukpa phila ban pet ki para phila biang ka kam ka jam ong ngam ong tang kam ka jam ki biang mo ya ka emotional stability kalau filak ban pet ban shim ya kaburam kani ka nuksa ka bang ai ngam fi nak ta daw ngim la ban tare kum ju ru ngi long ki khun jong bleng ngim la ban tare ya ka e ka bo bleng ya ka kaburam jong bleng kan on fi ngan ai nuksa sa we pi pet ha ki institution ba he ni ki school ba fi principal dan ka ikhtiar ka board kan on fi wat la ka jinge trailang kadai ba kini ki nau hikai ki ba khamret ane haka institution kala manau director kini ki baret ki ba khamret ki ba khamdan hapo ki trai lang ba ka institute kan ki hanoi ha ba khaddu ya ka signature u dei director ban sign ya kini ki director ne principal ha ban sign haka ka bala le kini ki baret bala da kadan ka jing bakala na fi manu ban habba khli lati shubu ki thit ka tiar ka baram ka shongdor ka baram ka khaddu da kawan ka jingkeli madu bari ban sign ba khli ki director ada kadan ka jing bakala tu manu ban ba khli ba khli tu ba sign nak ta ka daw ka buram ka let shu khambun sin ki durut re ka buram ka shu kuma kadan ka responsibility ngan on fi ka no tam blai jingi ngan on fi ba khli ini ba khli ya borok umdai ka universe ka borok ba khli ba ju sam thia ju yo thia kadang-kadang ni di ban kan mau kum ki kristan kum blai chukani ai ni ki ching ai ki gift mo talents le ai ni mun sim ko ya bang ilek ban be su kadang ka wai ka jing thu khana ngam tip ka dei ka ba shisha ne no andoi nga shiyo smau patang ki ong ba dan wai briu balik ba dak du men sim jong blai ba ale kam jong blai ulek ban be su mo namar ka ulek ban be su na ki briu ki ba sha te sha kum bo jong ba man ndala be la mi te ki su na mi fi la mi te ki su u shim ka da lawan tu la sokmen ba men yang alek ban be su tu la kran chapang kita ki la kran ba uklak man ai ka buram shu blai tidak ulah kelak man ai suburam seblai kini ki mensim ka kenriak no ka jing ai no blai ka jang blai hendet ka su kenriak maka bor jung mensim kenriak bat kita ki mensim paman ki wan man yele nak ta ka daw kadan kam yang ni syakri jung blai bahwa blai pendan kam yang ni no habang ilek ban dua ini yo ki okya ni bapang ba ki mensim paman ki mi ri ban kan mau ba kam dei ka bor jung ni long tang ka do ndrei ka ka bale ka dega mensim jong blai ktin jong blai nang jual kong kan the bok yo mensim halor ka do baro mensim jong blai wan ka do jong wan hangi taman penan kam ban pendan buram yo blai pi ha blai ushim ya ka buram kamut pat ba ule siliam yang ini u putih ni kemen deh bang ile ya ha blai wailat ini bangin syakri ki bai bau pendan kami ni habangi ai ka buram kadang ka jingkeman ha men siap open say so ni dei mau open say so jisu kuran syai kan ha gospel yo anes kana ba khatsan khat basa waktu ya ini anga bat manga hapi kumba katanak kamla ban say so na ledihi lamda ka yaine au ding so wan kum ta mafiru lamda fi yaine anga
Ni dia ini hau blai habangi ro yu blai ni pendan buram yu blai. Fi bun sin mata tangam keren tang ya kani ka buram jong blai kadi ka pamayan. Manong ni fi kadi ka pamayan. Balai ni dan kamban kala ka bomot ni kipop. Kajing kala ka bomot ni kipop kamot ba ni phai no na kajing shania ha ka do. Bun sin ni shania ha ki briru, ni shania ha ki let's say ni shania ha ki briru, ni shania ha kajing yarap jo ki briru, ha kajing la jong briru ni klat yu blai, ni klat man ai buram yu blai. Dan teng let's say dan na prang ni fi ki ba ha ko jing jar ki yo jing yarap lang ba ka pisal ni lang ba ki khaw lang ba ki ni jing dan kam lang ba ki briru. Henry kumnu fi klat fi ai buram satu briru fi klat man ai show blai. Utu briru nong ai ru makaran ni. Uklat ba kita ki jing ai ki ba wai shi ki wei ki dei ki jong blai. Ki dei ki ba blai pun kham ti ki. Bat ki shim ka buram shal dia. Ba tu briru ai ka buram shi ni. Bat ki klat man ai show buram blai. Na blai usong si ni. Namar balai ka jing ba khli re hu. Ka tu ka pisa ka tu ka ega tingka kam dei ka jong ni dei tang ki steward ni kita ki nang pentelun ya kai ngine kita ki blai pun kham ti. Balai ngau fi bangi dan kaman kala ka bomot ni pop. Namar ladangim kala ka bomot ni ya ka perthai ni shania au sultan. Ni shania ka perthai, ni shania ka jingla aldi. Hanai nadu ka jing kala ka bomot ka basya ka mot bangim shania su aldi. Namar ni long tang ka do. Pat ka pop ka dan ni kala ka bomot no itu ki jing sngolak jung. Ka jing kala ka bomot kam mot than tang ba film le pop ki kam aurea ni kam ya ki kam si kam sang kajing kala ka bomot kamot ba banginum shania ka jing la jong la sidon ki briu ki bam juya ki bayat bet ki babiam ki ongan le yu ban kala ka bomot ngam jule pop mre kajing kala ka bomot kamot ru ba fin weng na to jing shania la jong nak ti hap la jong ktin jong blai na isaya kan nang ban group sa mre ko ong ba ki hap jong fi ki long tang ki serdap jat ahmad jong blai ilok tak sedap jat ki hak jong ni tadang ni hak ban kenriak ni hak ban kala ka bomot nak mik tigi hak jong ni hak jong ka jing sngong niam na jing long niam ba ni abat ka tak dan ba ma bangim dan kam su ban kala ka bomot para banget da jing ai jong bleng ni thu ngar hak kala ka bomot hak le ka men miet ho bleng pan ma bi ke yo le si hak jing jong briu ngam la ban biang apa sok si bleng ni dat kam ban le ka da ka bangale ta dang ibi phai ai ka buram shublai da ka jingkala ka bomot ni phai ma shublai ni kan riak na da basni ta ka dei bangi ai buram shublai bangi thu ngam tra ji sungam tre ban yak shu ala ka jong kaman ngam tre shu ban shania ala di ngam tre shu ban shania ki bri ngam tre shu ban shania ha ka ei ka kardan jong ka jingdan jing em jong hanroi nga khi mes tak ku trai ban ong trai nga shania mi nga dan kam mi ban ai ka buram shami tu ngin tip na du khni ka por sha ba ublai jongi ha ba shim ka buram shdi dan ka jingba akhli udan ka responsibility udan ka reason udan ka ka da bo le ambo shule uriura amba bo saram handai bo isnai bo dan ka jingba khli na fi udan ka leadership responsibility fini balai bo blai ru pan khamti ino ya ki bo blai pat tanju pat nya dan tek tang na fi na ki briu ki dan ki bakwa palat bat kiu ya ka pulpit ki kwa bat kiu ka stage word na fi Rai lada ublai umpat terang yang ngai fi, anau ni fi lada pen kamti ni kita bangin kiu stat ngin sa nginum la ban ba ya kata ngin sa hab na anau fi takada pa jing sarong kaya shwa jing dat jat jing penjat belai namar ba ni tare ke ka bangin la tungin ai ka buram shu blai kani ka jingkran jonga fi mentar kam dei ka ba mit na rai ai ka buram shu blai namar dei ma u ba ai ka jing shampang ka jing sta bangan puli ka tin jong blai bangan smok thu ai ka buram ka jing ro shu ngalok tang tendang jing kerku hanroi nga kemen pat bang ai ka buram shu blai dei bang smok sing nga kemen namar boleh ai ka jing kemen bang sei so bang yai ne hu namar ta ka buram jong blai tang shami hi ko pa ba man yo ka buram ka jing ro to gini duai kan ra jisu ba kodor ai ba kan ka kentin kan tra jisu ba kodor kana penshai gini ki viewers balai ba ma shim ya ka buram shaldi ba melong ba khli en tra jisu melong ba e tra jisu kodor bangin yai kan ma kita bangin ai buram i uman ka por tra ba ki ai bang ile tra jisu kodor ba pendan buram me tra la deng ile
ngi ai ka pisas ki bri baduk ne ngi le sha kam jong ngi num shim buram shal di roi trying in ai ka buram shamin bala ding le ki kam ki babha ki ba mi na me ki trying in ai ka buram shamin tra bingin kan ria na ka pop bingin kan ria try ha jing shania ki bri bingin kan ria ha jing shania jongi ha ka kam jongi bingin so shania ha jing start bri jongi ki try ji sub kodot ka jing start ka bashisha ka long ban shap ting me ka wan na me ki try ji sub kodot me long tau tin logos baka mi lat ka jing start barok hat na me ki try ni smau thu ko try ji sub kodot ko pa try bingin nang ban buram ya me bingin nang ban ba ai buram me ba try ji sub da dua itu kena samla kena ibarang red ro bikin sutu ban ai ka buram shi kimi ki pa try bikin buram ni kimi ki pan makani ka tin kalau ka badaikan ka ma ai try namar kimi ki pa ki dan ka responsibility kum ba me kin try ji sub dan ka responsibility me dan ka jingket kli ni try na sngo e me try ji so shim ka buram ki jingi ro shim ni pa na kertang jong Jesus Christ nazar amen but amen bless you bon viewers blame for cool feeling about Jesus Christ nang ba na tin ya ro tra